ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat lang bat kari India barok kawai ke jela Meghalaya ru haka arterik ubnai risau arajar arpuai kala Rakhe ya ke Lyngkhuh Sngi ka ba shispa asan pu laisnem jong Mahatma Gandhi ubalalong ureu krau ban penyo ya ke jinglait loy kari India na ke jing senshar jong ki pareng Kidkhot jong ka Green Tech Foundation kila Rakhe ya ke Sngi da ka penko ya ki saudong saukun jong ka madan golfling ka balong ka wei ni ki jaka songkai pengat ka baju kering bha ya ki babun ki paj ba na keleng ki benta jong ka sor shelong ban ne ki wei ki benta jong ka jella Meghalaya kani ka sin ka basau ba kani ka kinhon kan ya shim benta ha ka penko ya kani ka madan plang ka badon ha donut jong ka sor shelong Kajing Rakhe jong ka Green Tech Foundation ya ka Sngi kalong da kajing trailang bat ka Task Force Committee jong ka Office ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District bat ka District Swachh Bharat Mission East Khasi Hills. Ang mangiwan ban yashim menta hakani ka program ka bala organize lingba EDC kepada jong ka Task Force Committee te kani ngani thu ipi kam dai shu kasin ka baningkong wat tang nak ngi ka liang ka Green Tech Foundation ru kala dai kasin ka basau tang bakala te kani ka Task Force Committee ru menta kasngi hoi ngi ru ngi dai members lang kani ka bala constitute EDC te ngashko panong ne ba nginum la ban khoj ila pan khoj ka tu ngiwan ke jopo piang ila pan khoj sisen ngiwan ke jopo piang nginum la ban pan khoj kibriu ki metrila Henry kani kumaong epi kadai tang Sngi ka bangi sa mau burom ya ka death anniversary jong Mahatma Gandhi te ka ai ka ba hi ka golfling menta kala dai ka por bangin create employment no nakane da ka bangin perking no kala don ka DPR nakaliang kani ka Task Force Committee ba I chairperson I DC hi but ki members kum ka maulai moro ka snong golfling antaka siap bat kini ki department ru bobun te ngatrai start anda kila implement ya kani ke DPR ke action plan ke baki mut ban penthmai ya kani golfling kata kalong bakin bu ki volunteers haba phirung haba phimi phiapsio kinlong gumbalong giwe ki jaka kan balingin su ailat ne pi kani ke jaka kala long ija buram hadu kata kata ngai iba lada ngidang penslam kani kan salong ka jaka ka ba light ni ki kam snew kan sadai ka jaka ka ba jabo ni ki ba jabo tam ki breu kim khen kor sha kalong ka ei ka basnusi te kamlele kata wadla ki bobun le se ki don ki breu ki bom don kata ka minsim ki jingi kitli ki jingi trailang ki bom smuthu ya kata ka khoj ka suba renang ne shakmat ngatrai kumbang ong kala dei ka por banang ni na golfling ngin penmi kam penmi jam na ikun samla kasnong mulai moro kasnong golfling hangne kan buno ki volunteers hi kadang la sibun ya kasnong bahkan te lakam ban ya ki department lada ki volunteers na po snong po thau kin le ka patrolling le se sisin arsin stiao ki briu kin kham tiang te katahi ka kubor na kaliang jungi manganong ya pi ba ngin kerpat si kerpat ya ki pajba ki bawan na kani jaka bangin nom ya penjabo kan nom toy kata kan nom poi sei te katahi kum man penkot nganong ipi kane kadai tang Sngi ka bangi observe ya kane Sngi ka ba kerpang but ya ka jingkelahi ngatrai tat anda kila implement ya kane ka DPR ka action plan jong kane ka Task Force Committee ka bala alam khmat di EDC beton bro